haga jingitu kana lengkat lani novela kabala ai kerteng family happiness ka jingkeman jong kalong yin longsam paria kene ka jingitu kana la tho da ulio Tolstoy ki armut ki breu ki papau bha kene ka kana lani ka main characters ka jongki ki de usarji bat kamasha usarji uya kendu ia kamasha hakapor bakamasha kadang samabha kadang pu itenat usarji ula kamrang ba hakakarta uderu ubriu batrai yakakam lajong bat upashang bon kijaka na kabentaka kam ka jong uderu ubriu basngutu bha ya jinglong jong ka perthai saudong om kum kamasha ka ba em haka jing em nong kendang kumta haka jingya jong ka por ini baro armut kila puai ya bat kila puai shadu banya tho shong kurim hadin bekila dab ya jingya tho kentiu kurim ki shong kisa haka jaka ka ba kham jangai naga soar ne naga nong ba bat kamasha kam snutanat ya kata ka jaka ka ba kasa ka kwa ban em ne ban long kum ki wei pat ki breu ane ki para kan thai ki ba em haka nong ba soar kumta usarji ban penhon ya ka ulakut jingmot ban yalam ya ka syaka nong ba kata kabamut un yalam syapo sen patas bab kamasha namar bagadai ka breu ka babha breu bat ka baparya kam slam bagi breu kin itu ya ka bat kala kala long ka breu ka bapaunam haba ka puari kini ki arngut kala dai bakin mi no nangta ban let biang syalaka shnong ukun sem ulawan puai hakata ka nong ba bat ukwa ban ya kendu ya kamasha usarji utip ba umla ban penboar ya ka ban lek bat kumta ula ai ka boar haka ban jet la ka dei ban lek bat ne kan shong sa hakata ka nong ba bat kamasha hakata ka jing ai ka jong ulak jong ka ban jet kamasha kala jet ban shong hakata ka nong ba kumta ka ne ka jing le ka jong ka kala pen pang kala pen pat do nwit ya ka jing em ka jong ne usarji uba it thap men sim yala ka jong ka tanga kumta ru ngadon ban ong kumbalong kene ka khana ka jong usarji bat kamasha kalong ru yang abat yepi ken mau ba ublei ru jupen boar yangi bangin yai ne bat namar ba it yangi ublei ai hangi ban jet ya kata kalenti bangin yai ne bat ne ngin jet ban yele persha ban jangai no na ka jingjit ka jongi ya ublei dai habangi pidiang ya ujisu haga jing em jongi ula aya laga jing em naga bata jongi ken mauru ladangi jet ban phaidin na ublai ka donut ka jong ublai kapang kum ba ula pen pau ka kitab Genesis habaki breu kilajit ya kelenti ka babaman ka pen sungusi ya ka donut ka jong ublai kumba ka masha ka jet ban em bat uwei bat ubreu ka pen sungusi ya usarji kumta ublai ru ladang ngingi jet ya kelenti jong usaitan ka pen susi ya ublai kumta hatu pinjet ban yai ne ha ublai ne ngin jet ya usaitan uba penjengai yang abat ya pina ublai ka jing em ka jong David kam dai ka jing em ka bajanai Henry Bunsin uya pen pau ya ka jing don kam ban yai ne akalenti uturai baladangi jet ban yai ne ha ublai in yo amat ya ka jinggar ku ka ba David uang ba ublai uyai ne habang ngiru ni yai ne hau kata ka shong ha ka jubab jonga jong pishimet tang baken mau la da ngimjit yo blai ngi kloi benjit yo saitan u blai usnusi na ka bata jongi namar balai u iet yanga bat yapi taru ngin jet mangi hatongi mon ban yai ne baru blai nengi mon ban yai ne akalenti ke jong saitan ka ba penjenga yanga yapi no blai